U MLA ka Jowai u Bah Wailadmiki Shylla u la ong ba ka sorkar ka la mang pisa ban pynjrieh lut ïa baroh ki surok ha kane ka sor. Excluding ïa uto, ngan kum shu ïathuh ïa phi. Ka Jowai hi, lada phi shim ïa ka Jowai town, ngi don ïa ka road length, not excluding the national highway, uto ba cross ïa kato ka bynta, excluding ïa uto, kine ngi don kumba 38 kilometer tam u surok hapoh Jowai. Te under kane ka Smart Road Project, ngi la shim kumba 33 kilometer. Te almost baroh. Wat kata ka 45 kilometer kaba dang sah ruh, ngi la exclude ïa kito ki surok kiba dang bha. Bad ha kajuh ka por kiba less, kiba pyndonkam duna ki paidbah, kiba wat te, bad ki don ruh ki jaka ba lada ngi shna namar ngi hap shna da ka machine hangne. Te don kito ki jaka ba ka machine kan ym lah ban rung. Te bad ki surok condition ruh ka dang biang. Te ka dei kata, te lada phi ong ko, lada phi peit ïa kata, te mut almost like 95, 96% ngi la cover up ha kane ka, ayu ke.